Khublei ïa phi paralok baroh, te nga don hangne ban pyntip ïa phi ba ïa kane ka film Rai Eh ngi la wan ban pyni hangne hapoh Nongstoiñ. Te nga kyrpad ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Nongstoiñ bad ki marjan marpa kiba jong kane ka Nongstoiñ hangne hi. Ngam dei ñiew kyrteng namar ngam tip bha ïa ki shnong hangne. Te nga kyrpad ïa phi ba phin wan ai jingkyrshan ïa kane ka film. Namar sa tang mynta ka sngi 21 tarik bnai ba 10, 2023. Ba kane ka film kan don hangne hapoh Nongstoiñ. Bad ïa kane ka film ngin sdang ban pyni ha ka por 12 shiteng mynsngi, ka por 2 shiteng bad ka por 5 baje janmiet bad 8 baje janmiet. Te nga kyrpad jur ïa phi ba phin wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film. Namar ha kane ka film ka don shibun ki jingsneng kaba ïadei bad kumno ban ai bor ïa ki kynthei kiba shah leh beiñ ha ïing ha sem. Bad kumjuh ruh ka pynsngewthuh ïa ki rangbah ba kumno ba kin kheiñ kor ïa ki kynthei. Te kane ka film ka don ha kata ka bynta, nga ruh nga dei u nongshim bynta ba lam khmat ha kane ka film. Te nga kyrpad ïa phi ba phin wan ban sakhi ïa kane ka kam film. Bad namar ba ki judge dei ma phi ki nongpeit. Ma nga u nongak ngam sngewthuh shuh la kan biang ne kam biang. Te ka shong ha phi ki nongpeit. Te nga kyrpad ïa phi ba shim ïa kane ka kabu bad ka lad ba ka dang don sa tang mynta ka sngi ban pyni ïa kane ka film. Te nga kyrpad ïa phi ban pynlait por khnang khnang ba phin wan sakhi da la ki jong ki khmat ïa kane ka film. Khublei shibun. To paralok baroh, nga kyrpad ïa phi baroh, paralok kita kita ni. Ïa phi haba wan peit, ba wan sakhi.